Ti balai kalong mayan ke kentai nangi kishin rang. Balai ngim sungut ho ika. Ke daw ke day namar. Baka treikam naga dok not. Kat bamangi kishin rang ni treikam naga khle. Ni treikam da ka logic daga nya. Bat hang ni perthai don shibun ki kiba don hak ni ka perthai ha saudong jengi ki bom ya ha kat kum ka logic jong brio don shibun ki kiba ja saudong jengi ki bom shong nya kat kum ka logic kat kum ka nya jong ka jabing jong brio. Sebut mentah habadon jinglej syukurim kakum klet haying kong ap kong yolok ap kendiat ngan lej sim kata katir lane ta ap siminit kong kalej kapoy 60 minit hangi sinrang ngidang mut kong siminit ka language yung kata ka siminit kamle ka siminit ka don la ka jong ka language ka poy hang to hakamra ban mut shime da katiar ka klem shim tang katiar ka lej pej yit khmi biang sa jising ka pej biang kumno snyo kumno gedor gedar kumno keriam ke bej jengka nakli kejat kat kum ke logic jongi kat kum kania ka ong siminit handai kat kum karukum trekam jengka pat kum ga kentai kata ka siminit kaya da kawai ngi yalej siyo subuk mentah syukurim ki yalej siyo uto shenrang nong ngan lej sim kat ngan lej thit kata katir na kata kadukan umi na ying ulaj bej sa dukan uthit ida katir uwan pha siying ke kentai ke lej kami ni ying ko ngan lej thit ye kata katir ye ni kata ka jan hari kamde kumbang yemut ka lej ka pej kita katir ka syang ye ka yo bro gawai balai kalong kumne kat kum ke logic kat kum ke jabing jong ngi ngim so tho sho u shenrang u apply ye khle ke shenrang ka apply daga dono ngan batai thì cái kính thể cái lạ bàn tre bro sisngi klem shong thai cái pan khôi cái sạch cái kling cái pan sum pan sle egi khôn cái shed cái tiêu cái pelung pelang hay gì cái sạch giang bat ke shed ke tiu artat bat ke thum khon kala ban le ye ki babon ki kam ha ke shisngi teng kala ban perkhat bon ki eke ha ke shiklimat
Keperkat ini, keperkat kita, keperkat ini, keperkat kita, keperkat ini, haju por. Kala ban perkat kumta. La train ye ka hata ka dor bakalong kumta. Naduk dangrit. Kamat ye kita kejing. Yele ha kejing em. Namar hakane civilization ke kenthe nadu dang rit ni pendrung akhre jengka bakan dei ke briu kaban penbek penbiang hieng sem kaban pelum pelang kaban khliap iki jan kaban chet jar jhor kaban kadai ke kam jengka ban sat yeng sat sem kadai kam jengka ban tong wa ban lum ban lang ban shet ban ti ban penbiang gi khon ban hadu bagi khon kin thia hadu ke penbiang bam yo kurim yo lop ban nadu dang rit ngi hikai ka bakalong ne bat ke kenthe jongi kala pediang bakalong ta Pat kini ki pelong ye ka bakan long ke briu bakhlain ban face ye ke jing ke jing em ni ki rang ni tre ke we ke kam la ke de office she beg office la kadai Langka si baik Langka ni wan nang to jaka pangitre la kadai shano no jaka ka pangitre kadai ba si baik ni wan hieng bangi de kemilen ti ye ga lok bakal long tam ta bat kala da shisha teng ni khnyum na marba kamla ban penbiang kum bangi khmilinti bat ngim ju shong ban perkhat balai kamla ngi mot ka ju shong haye ka kam bi ngre besok ngi perkhat umta hanre la da pi shong ban perkhat ka kam haye kam dei ka besok nado dang step hadu ban thia ke kenthe ke tre la ga dei ke lok la ga dei ke briu ke basu yarap hayeng sem jungi ke dei ke kenthe la ga dei ke briu ke basuan tre nong sngi kta dei kenthe ke khlan kam dei ke basuk ban em kum to ngi ki rang ngim kham shong ban perkhat ke bangi perkhat ke dei ngawan de lungkhang kin mo khiu ko to ngala chrum ngala hoi ko nga sngo tho ko lo kadai ka kam ko ba halangkha kadai ka kam ko ba ha office kadai ka kam ko ba hang no je ka bang trai han rei banom perkhat ban ong pat ba ka kam yeng kadai ka besuk kadai ka bakla harang ni thu pi ha pedeng jeng kita jibun kam jeng ka baro e kan thei ka lapan face ye ka jing em kham tam le hakka culture jongi ukasi omtang ko si hakka perthai boro ko we la train la hikai kan the bakan longum ta bat namar baga kan the ka learn ka nang ka face ye ka jing nadu dang ret dala he em ka face ye ka jing ki ba he kam quit haga jing em kam ju kam randin haga jing em kam ju ong keng no yang ne jing em kam ju pasi le de kam ju penyap kam ju suicide le de nya ki don be hi em ki suicide ka ta de hare la de nu jor baru shenrang o kam suicide bon ban e thai balai kalau kumne namar kat kum ke culture hi jong ukhon ban ru bro ko ha prathai mdei tang khasi
ye ka kan thei la he ka ban ba ban face ke jing na do dang rit ni oi ka ban sai tier ke kam jong pha cái kam jong phi kan thei ban sai jang cái kam jong phi kan thei ban shet ban tiu cái kam jong phi kan thei but kila accept kila pediang ye kene ka response ye kene ke jing ba khle na do ba ki dang rit kam dei tang ha ga jai ban ru jing ke jai ban ru jong per thei bro khoi na ga ta dau wat nda ha ba ka briu ka kan thei ka don khon don lele shingi shine mdei tang shingi hak perthe bro kowe kreslan sa uto ulok u ye ka to ka brio ka khai we khon ka wat we par ulok ban kham suk ban ya psa ban pja ye khon uma uro phet lai sangut ki kurem ka don ki phet ka don nru nyeu ngot ki khon kham tam chinong kan dong phra ngot ki khon don kpa ka sumarhi ka penhehi ye lagi khon ono bi persyang to mangi senrang siunda ka lok jengi ka phet ka kurim ka kan thei ka phet ka ye khon prang ngot khti jam phi ngen jin de la tho khu bor ngen jin de la ai batisi rai kum kini ki kan thei ha ke bede kan thei kum kini ki single mom ki jinrai haga perthai ki dap di ke perthai jungi ke dap lagi single mom laga de ki ke kemi ke basu psahi ki khon marwai laga de phareng laga de po india se tei laga de ne jingi ni don shibon ki brio ki bolong ke kan thai brio ke babsa ke pen lech skuli khon man step ke shet ke tiu ke penbiang bam penbiang di ikon man singi ke lech belas ngi don lei ke baga kit bat katu bat wele ne ar ikon rit jangka kathum bat ka tre artat ka shulet sajjan cheying ki bru ka lech tre nosngi lembat to ikon lene ke lech pan shok mau harut lanti lene ke lech kala ban play school ki khon kam dei ke suk hoi ka hap ban ya le ba tu ki jing thang ki jing chin jar tam ba kala ban sha ngan thu pi om da bun shrang bala ban long kum ngai kan the balai ka long kum ni balai ke kan the ka la kum ta balai u shin rang kham la habagi khon kishitom katu kami wala ka tre belas ni wala don maknau lok kadege kami nungkong ka bedon ia ka jing ya jan ka bakhlan bat ki khon de maka ka basotho ka bedon ye ke emotion ye ke jing snow Sepang ki khon jangka de maka ke balik sim dawai ulok ban abisa ulok ban lek lang ban mula ban om lek lang tang bang yo i ke ne ke kan the ke kemi de maka ke ba face ye ke ne ke banta la da ke de haduk bada hapan thia ha po hospital ngim ju kham lap yo shin rang briu yo kpa ba ap hospital lau de ukon sendang lau de ke khon kan thei ka ba berbor de ke kan thei ngam ong bom ki sendang kim ji ap don be hi am ki banta ke ba sendang ru am ngim la ban len ni ta han re nga khren salon sar pi ke kan thei te maka bale maka ngim la ban yai lach ye ka jing shisha banadu dang ret dei maka ke bapun ikon kandai banai ke pok don dei ki kep hadu shi pho banai ke pun yu to khon ye ke to khon ba dei maka hadin bakha dei maka ba yai lam ba ke to ke jing jenjar jong ke to ke kha ke pun
But namar kedon geto. Kedon kata ke closeness ke jing ya jan ke bakrau hapedeng ki khon ban maka. Để maka ke sngo tho nongkong ya ke jing sngo jong u khon ne ke khon. Ushan rang teng teng wan haying wan ajing tray bam jao di sha na tao mi na yeng lai ka chi prolok ka kenthe kam ju kham le ta kam khlem wan ajing tray na e de khono khpa ka lai kai mta chi ki prolok ngim ju kham yo sku kumta la da don bale kumta ngin jin de la ben ye do kenthe ngong chak ka khlem akor pi ne em ngi suppress ye kenthe ngi ong ka kenthe ke de malong kumta shra om de malong ta ushrang long ude malong ta kenthe de malong ta ngasong thu ngi don la ka jong ka rule ka kan the ka song thu la ka rule je ka shrang song thu la ka rule je utang ba la da ka dei phi bangi suppress je ka dei ke bakla ngi ong ba ka kan the la da ka kan the ka le kai shi yin ki briu ka e khon ho lok ngi ong ka kan the ka ba klem akor ka kan the ka ba kum le kum tai ngi ngin jin la kren ngi kan tin ngi bom so tanan ye ka ba shon rang pat ngi ong shon rang tamo manu ba hi kai ngi ba nong shon rang tu la ba le ta kan the kam la ngam ong ken ba ka kan the ka dei ban le ta ka dei ka shu dei ka ru kom perkhat ka logic bang perkhat ta ngam ka kan the ka dei ka briu ka ba function daga download but ka download ka dei haba ong download am dei nga khlam ong tu livar nga khlam ong tu kulong snam download ka dei ka ba ka intuition la ne ta ka jing sngo ka ba pi don chapo pi tip ba chapo kham long kum ta ka khli jingi kala ba kum ta tang ba na chapo kham long kum ta ngi page ye ke movie ye ke film ngi page sibuk mentang ngi page serial Korea dan yang no film dan gi benta ke bai hagado ke film isn itu aktor bolong ta isn itu aktris bolong ta bar ke to ke scene kalang ke to ke film ni isn ai pha phin yo i ke kan thai ke yang ke jau mat ke jo ke film ngi page ushan rang don jing sngo ai kan the kada jau umat artat om tang namar ba ka sung e kada yam ro balai kalong kumni em namar ba ushin rang lahi kayu ba ushrang umre ban yam ở đây cái đây cái trong cái thân thể cái mà nó bảo nghĩ bà ban yam cái đây cái trong sân răng sorry ban yam ở đây cái thân thể ban nam yam ở đây sân răng là đây yam em sửa lo thân thể but sân răng sửa bộ là đồ yam là don manu manu yo i ubo jau mat yam don bon sân răng cái sửa bộ ban yam kiểu ngam đây ban pen kom đây hỏi ngà sửa thô ban ngim đây ban pen kom ngim đây ban pen gem thành ra ban ong pat ka jing yam ga de ga jong kan thei banam yam ga de jong chen rang ni ha pada perkhat hatu ka long nem kum ta namar kam bakla si sha ban yam ni don ki jing pher ka kom perkhat jing ki pher kamet jong ki pher kamet jong chen rang ka long kum to kamet jong kan thei long kum to ka kan thei ka kloi ban yam ka smart ban yam ka kan thei ka long emotional chen rang kham long emotional namar aili ailat ye do jing sngo ngin la ban yai lat ye gi ta ka dei si sha kum ta tan re bale ka kan thei ka yam
Kedau ba kadai namar baga kenthe ka pentrai kam ya kene ka jing im jangka na ka donot ka function na ka donot ushrang function na khle uong kene film ka chude ka film ka chude ka drama jangki bri ka shi ak ushrang perkat na khle uong kam dei ka story jonga ka kenthe ha ba ka pe de ka donot ka bo ila de ha do ka jaka jang itu ka film ka yo ila de ba ka dei actress ngam ong bangim ju perkat untang ngirung perkat hitang long ngi nang te ban bu ngi apply da ka kli ngi nang ban bu kan ni hoi wala ngi is nai makna ta mangi tip kan ni gam de ka story jonga so why bother baling adon kaman kuslai baling adon kaman jau umat na ka benta kan ki sude ka sude ka drama ka kan te kam dem ta ka kan te she put herself in that story ka bo ila de ha ka tu ka khana pat ka yang but namar baga kenthe ka trekam na ka donot ka jingyam ngi ong ka jingyam ka de ka jong ka kenthe namar balong emotional ka de ka jinglong ka quality jong ka kenthe ban don jing snow ban isen a ban le isen a ka de ka quality jong ka kenthe manta habanga ong kenthe nga klem ong show ye ka woman manta nga kren che ka a ka bolong feminine ki quality ki bolong feminine ka jingyam ka jing snow sen a ka jing isen a nang ta ka jing le khoj ka jing le renti ek dapan le renti ek baro kapan khoj ye jing kesem ushin rang ukhlam kham lem ta ka kan the kapan khoj ka manage lut na dong shadong ka jing sem kapan khoj pen plia ka jing sem kapan shna kapan wandor ki jing sem ka le khoj ka sat ki kleng kini ki dei ki quality ki bolong feminine ki bolong ki jong ka kan the bat ban le khoj ka dei ki jong ka kan the ka jing khoj ka dei ka ka jong ka kan the bat ka jing khoj ka dei ka ba mi na ka don non ka jing itanat ka dei ka don non jong ka don non sorry ka dei ka language jong ka don non ka jing itanat ka beauty ka kan the ka sotanat ban pen itanat ila de la ka dei hosnyo la ka dei ha ka dur khmat la ka dei ka met ka phat juga ka take care ila de kham bon sha banushin rang ka kan the ka kham long concern ye ka jing phat dur changka usra ju kham le dam bhabri mukram le chandra usra lo do kham tingit baknam le wan na yeu wan na lom u lao do jacket u bret ha jing thia le ka kan the kam long ta ka kan the ka concern ka perkhat ye ka jing khoj ye ka jing itanat ka pen itanat pen wandur ye ka kamera ye ka yeng ka sem bat ka sum berbor ngam ong bagi bro ka kan the ki sum berbor don kan the ki ba chanong kan dong ki bom ju kham ya sum si sen si tayo si sen artayo ra ushin rang le ushin rang shong pum le ka kan the kam ju kham shong pum namar ka kan the ka concern ye ka beauty ye ka jing itanat phina ga ta ga daw ngim ju kham ong ye ngim ju kham ong yo shin rang you are beautiful
hagane ka juk ka bamanta ngim slotanat mano ngim kham slotanat la mano ba ngi longi ba beautiful mood itanat ngi la yamut ba ban beautiful gade ka jonga kan the so ngi ong kan the you are beautiful you shenrang you are handsome la pi ong shenrang handsome ubiang la pi ong beautiful kwa ba ban yo sngong da kan tin namar ka tin beautiful gade kan tin jonga dono kam de kan tin jonga jabeng jonga khle ngi shenrang yum kham lele la da ga kan the kam ong ngi ba ka i jingi tang ba ka burong ngi biang hare kan the kan so bang la da ngi ong bangi i je kan mar ka bible ko ong bleu tip je ka ta raw ong ko phi shenrang tu i yela ki tengah la da ngi ong la da ngi kren je ka kan the da ka do no ngin yo ka do no jang ka hare teng ngim nang ban perkhat kum ta ngi kren be da ka language jang ki shenrang bo rang kong pi khna shenrang long ta shenrang ki khna ki ai ki kali ki le kai la biang ka kan the kam long ta kan the na do dang ret pi kum no ka penshna ye ga to ka ye tu tiar iba ka yo ha ga shet jaka jangka bat kum ta ter na do dang ret pi i ne ke na mar ka tu de ka quality jong kan the bala da pi on ka you are beautiful ke kan tin jong ka kan the kam long ba bakla ke man ong bo shin rang long beautiful nam kam long ba bakla ban ong jing sha bo shin rang long ba beautiful itana hare namar ga trend hi kam sha ngi ban ong ta em to ngim kham ong yo shin rang bo long beautiful ngi ong long handsome ka bang mu ban ong de ne ka ne ka jing khoi ka jing itana ka beauty ka de ka content ka de ka language jong ga do no